Oi ka ban nakaliang jong ngadap da musim ka pasngau khia. Ban ngakwa ban apil su ang ne. Hakmat jong ka sarkar MDA. Ban ngakwa ru ban lese don nap dang jong ki pajba ki bomtip ya ka ni jing sisa. Lese don nap dang jong ki pajba ki bompet ya ka ka bajih pok ka session jong ka assembly. Haba ki members jong ka assembly ki lara ya ka jing keli haba ya dai bat ka education. PUE bat pisaki hi. Ba hadu lai pon riu teli ki school ki ba ombiang kita ki noh hikai. Tiga jing keli mata lata kita kin lai pun riu teliki school umbiang kino hikai. Balaipat kita kino hikai ki badai ban pendap kita ki lai pun riu teliki school pihak ban pensiong pen submit eki bat pen kala nongkrong eki i kerpat hang ne. Ya education minister ya ke education department baka bisar bini ya habaya dai berkene. Bat wat nom melek kai nam ta ka lawai jong ki kun ki ti jong ka jela ka jongi. Bat wat nom penon kam bakla ya ta ka bor ka jong pi. Hakaba pimut ban buri ya kita ke ki jing sisa. Nakaliang jongi ipen pau hang ne ya kata ka jing kondam ya ka sarkar MDA habaya dei bat ka jing fil habaya dei bekanika education department dei ka jong ujim sangma konsensi jong jim sangma kamut klem kata ari kino hikai kat nungut kino hikai trai ki badon hang ta kidon sispa arpusan kat kumi jing tip janga kan sispa arpusan ngut haduk menta kidang yo continue tangba menta kilik da gawe pat deka ki pan undertaking naki yang i mensua kamton undertaking menta pat de kamut kita tikim yasok re bat pi namar ba maki tiki layo ben layo jing to ha kidang yo jing menta haduk menta kamut laya per nadu khandai kat nu nadu kan no sinema yu tu sya tar minit arjar puai Januari puai yang ni lah syak target. arjar puai PC sya tar minit enta arjar puai kamut la sistem ta la ya per la sistem tam la jan kamut ba La jandap arsnam. em kum nu kum ta ha pok konsumsi jong James kidang ya peteng bet kum ta haba kajuk ka kapus bat pi kita kidang yuk ban peteng ban hikai ka ba penlengok bahaya ngi kata ka em long ha kata ka jinglik em tet hapor bele PC ka dei hau arjar kat khandai ko arjar pau arjar kat khandai te kamut ba yaki onglik jingkeli hang ta te kamut ba hadin jong kataru keladon biang ko em ten ti kumnu pat yaki pat kidang penek pat ya PC la syawan kata king ka ba pen artatin bahaya ngi ko ong ba te nakaliang jongi kalong ba ngi kerpat ka sarkar ba ladale e kanu ngide belek rentik kan West Garo Hills mo West Garo Hills ka konstituensi jong ba jeans Bajim Sang Madai